Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Ka HYC Northwest Khasi Hills District ha ka Lai Phuwei Trik Nai Leber Arajar Arphuwei, kalami Shakmat Bante Lama Yong ha ki Kali Kamai, bat ki Kali Shimet, ha pendeng Yong Mairang, Ringkat ka Jinge Trelang bat ka JECPV, Mairang ban penpau ye ka jing sngosi thang halor ka jing shat khat jubor ka bensim jong samla pherlang roi merthong na ka snong wa ka ji Southwest Khasi Hills District ha golfling dangshen haba ai jing kran ha ka sngi usamla job lang kharna yor president ka HYC Northwest Khasi Hills District ulo ong balai ka seng ka penlong ya ka jingte lama yong bat ka jing thang mombati ka daw hi kalong ba ka seng kadap da ka jing sngosi ka bakraw ha ka bayedei bat ka jing khlat no samla pherlan roi merthong ubala shashim jubor ka jing im ha ka bakaseng ka subajor baki dei ki banabar ki bale ye kene ka kam usamla job lang kharna yor ulaong banakapor ka chait benreu ka lapmi tang ka thang mambati bat ka jingra lamayong ban penrem ye ka jingsha thombor ki dikhot ka jait benreu katnu kalong ka jing sngo diau ula benrap ru bakaseng ka sngo lengo ban yoi balada jiabu udkhot ka jait benreu ule ka ai ka sarkar ka kloy ban kem henry lada udkhot ka jait benreu usha thombor ka police department ka slem ban kem ya ki badan kti ula ongru ba ka ni ka punsuba ba imat katanat police bat ka sarkar ki yadon bentan da ka bejarjar ban thombor ya ka jait benreu unong ilam ka HYC Northwest Khasi Hills ula ongru lada nakaliang ka police department ka kwa ya ka shongsuk shongsan kan pentikna lanu kan kem ya ki badon kti hakane ka jingjia bal lada kamla ka HYC kalapan kre ban shimhi hakti da ka an ya ubadon kti hakane ka jingjia ban khat jubor ya ka jing im jong upherlang roi merthong shushu ula ongru ba ka jaj benreu khasi kamdei ka jaj benreu ka ba khawput nadu menor hadu menta kala penmi shibun kinong ilam ba pher ban yada ya kari bat ka jaj benreu kala penmi ru ya ki start jabing bat menta lada ka saw ka sian ka dawa ka seng kan penmi ru ya ki khlawai kum ha kapor utirot sing tagaliang gejong ikom ka seng ngin nomla pan pediang ya ki bakum kini ki jinja ki jia hanong ba shilong kanong ba shilong kade ka jaka ka balong safe yang ayapi handre ki jinja ki bakla ki jia gejengem gejongi tekum kadak jong kejing pen ram ya ki breu ki barunar ki badon kiti ha kana kejing thombor ya we nek samla hadu ka baula du no khamakai kala jong kejing em nakaliang jong ka HYC Northwest Khasi Hills District ngipen pawe kadak kejing thang momati te ha kana ka por kala ya chikhamat ngiyo i baka beneng ro i baka laberngam lesi kan nomailat ngi kermen bahabangi kum kaseng ngibu hakamat iyo blay kum ukapen haman lagi liang barok ko blay um penia ya kada gajing yalang gajongi ha kada kapor ki jai benre khasi gajongi nang pai na po wa kaji hang tai ha po korfling sulong hakaba we ne ki samla ula khlat no hagni ki sngi bat asni kajingjia kada gajia hakar huai trek ba ki we menderi kibawan syong puyai hangni po ka jai mre khasi ka jongi kila thombor bar kila shimno wat ya ka jingim jong ki jai mre khasi ka jongi kibidei ki jai mre khasi kiba syong basa ha ka bri nyutrap kamdai tang kasin ka beningkong kani ka re kasin balai hirakan mau ha kasin kaba baru dang sujia ni kisni lalai no ani ki benai bagi snem lalai no hangtai poi chamati kat barang don jingelang kumni kiseng balang bar kita khar kilami ban bom ban tiet jam ya wei ni prado na kaliang kajongi balai ni pelong ya kani kajing thang mombati kalong ba ni dap dak jing sngosi ka bakraw e ha ka bidai klat no wei ni perkhot ka jai brio kajongi samla penlan roy marthong Balasha sim jubor ya ka jingim ke jongiaka bidai berkiru transnam ke banda kaliang ke jongi di sobajur ba kini ke sim ya kini ke jingim jai ke beri banaba na kapor ka jai beriu ke jongi kalai sulamet ta ke jigra lama yong
kalau sulam met tang kejing tang membeti kat lu isgau dia banda kapor sya kapor ni kwa ban kren dak besya ngong ba wat pun boring ke sorkar bangin mi samadan ban sim hidal dia dak ai haktila dia ban penbor dan ban sim ya kita kiri tang snam kiba la sim ya kene ka mensim kesian mensim rupa jong ni perkot jong kejak riu ke jongi dia syu ngakwa banong hakabidai bat police department ngau ba ai ka message lani ka information ke betik na syaki pai ba nomor hadu menta mene ka briu ke jongi ling ba ke information pembiang ka pentik na ka pen suba ba aba jai ki briu ke jongi balai na kaliang jong sarkar dan na kaliang jong police department di jukloi ban kam hari balai pat aba jai yo perdekot jing sat tombor perdekot ke jongi na kaliang jong police department ke slam ban kam kai gane kania ka pen suba jor Pada liang ke polis department bat ke sarkar kia dan bentai imat dak bejar-jar ban tombor ya ke jai briu ke jongi ngapa ke message ke basyai ngakwa benong lada nak liang jong ke polis department ka kwasyai ke jong sok ke jong sain sengau ha pentikna lano ban kem ya kita i riu transnam besim ya ke jingem jong perdekot ke jai briu ke jongi hadu menda ka mensim ke jongi kaki kuslai ke lenga ke pisa lada pimla menpentikna lanu pinkam ke HYC kalong belakre bansim hiyakti dagaan yauti briu berarti hakti kam lada nak liang ke jongki kita kuat panilekai bakejai briu ke jongi kan sedon kepur bangi ngin sasim dakelenti ke balong persya yaki an sarkar ke bangim sap syu iki an sarkar nomor ba kat bangi ngidang pak ne trilang bati kan rai nak por syak por bas ngusi kalong ba perdekot ke jongi udang jaklep nak wi ke por syak wi por nginuksa dang mentau senang belalai ngiladu yo wi samla nang tai po ichamati balik pelong jinglang persya CAB bandawai ka LP la syasim ya ke jingim ke jongu bat menta ngiladu siwi samla kapor bana kaliang kejongki sawut kidang don kataka mensim benile kai kumrang ile kai football benile kap le kai hang tepo covering kapak ka message sekpai ba jong gebriu nyo trap kalong ba ka jabriu kejongi kamde ki jabriu ke ba khaput ngila penmi igino nyalam ku per banjeda igri ba jabriu ngila penmi ik start jabing bat menta tada kasap kesian kadawa yengi ngin penmi roi klawat kum hak pol jong tersing tanne kiten kuplai sibon kuplai sijar Sham. Ini dia nama yang HYC number. Lanjut.